Hadirin, bak adal ba nongrom lawan pai na kacing sumar habilul ulat yang saisen ya ka Voice of the People's Party kabal suspend yu hakini kinet benai berkacing suspend ka baklam kacing tho lani kacing pentip syau lampang ka ying dalbar tho an jala Thomas Sangma hakabai dai berkane uba adal bat ulaong bakane ka de kamram jangga VPP ban pentip syau lampang hendrai ka kam chung kan sesawa hadirin na ka benta ban keren ni kinong lam ka VPP ki bala suspend yu na kaseng kane kam de ka kam suspend hendrai kane ka de ka ching ba sang ka de ka kam arsap ka kam khopot ong ba nongrom shu ulo ong ru ba wat ka chiti suspend bagi pa shu kilapon pa lo pa ya ka ching nyo ban ulai tho ba kim khen ne nyo shu yu wat kum mun nong mikmat ki pai ba hendrai hak chiti la shu tho da ka chakasa ka chung shu ya ka kedan tre ne ka kedan nong yalam bau lo sha che da ki pai ba uba adal bat nongrom ulabu ru ya ka cingkeli da ka baong hatu kimtip se ka dan ne ka kam chonga kan dei kam dei biki nyuban yanga hendrai ya ki bachet yanga bat nalor kata ula keren set ru ya ba bats kamar bo uba dei no aktien jang ka WPP bat ba brasterwell ma banyang MLA ka mulai ki badai tang kin noi ka college da ka baong ba unsa ai chai kai kala ma ya ki namar trai bekila ban ikai ya ki semla bat kimla ru banelam yik bai ba hakiran san ai chingi kai beper dak ka cibitar ulo ongru balada ki kwa banle ya kono wat pan poe syo priba ya kono rem bat ya priba ngin panan kam baklai ki nak banta ka ching motoy chong no re chung no bat habakli hatu udang dai ne em ud khot jang ka VPP watla ula sya suspend haduk manta ngadang dai hi VPP don bala ban khang nem manai nga ban kran kani ka dai ka rili luot ngila ban kran la luot la da khang ka Constitution Party jongno re jongno ngam salia hendrai nga keren da Constitution jongkari India kata ka freedom of speech and expression ong ba adal bat hang ne kami cingkeli hato uba adal bat nongrom un mi hi na ka WPP ne un up na kinong yalam jong ka WPP bakin be yu kamle ka kamram ka jonga ka kamram hi ka de jong ka party hi bakan ai ka copy sha honorable speaker jong ka assembly ban pentip kum ke intimation kabang layo yakan barbali badu speaker kam don ru kata ti ngar sale iru ra ka jong kamram banai ka jikai banai ka jing seneng ye ni parlok ki bakam le di beri professor kabang tip kilong fit banong professor bani kai ya ka ya bakin go back to their institution dari university bakin ai ka jikai ya kita ki student ini bikin one check field of politics mana je kai pai ba pai ka kom suspending ngat kadang ngomong what is suspension kadi di termination pai ba kadi kasi janta dia bersutu mani di kam arsap kam khauput ka coward dies many times before that kadi ka bang mau bahkan dia ka pol kan keren kan penpau nomor ya ka bangan syayus mga to ko ban use la ban use ni ban syayus pai ya pai ba kajab beriu na mailan mungkin yus tada kijag ni hi bro nomor ngayeng anong rem bayu pai bahi ngenom penokam bakla yaki nam ta kajab to jongno kamar tada was ko pen pau tan ka wei asau sik thang kamdon ke jing burom apreng jongki kimtip karul ka a nyuman pegar kom addressing arse tu edal bot nongrum jawlum sentio atau kimtip ya destination jonga atau kamde elected representative jog pai ba kane kamde baki nyoben yang kamde ki undermine nga kadip ki undermine ki electorate ki budget nga ti nga syukuran takata ba ang sali ro kakap dari kapor ban iki ban ai ka jikai ya kini ki ban kakap ka jikai adu mata ngana di VPP non bala ban khang non bala ban nga ba ngam de su VPP non bala ro ban nga ba kin mana ban keren ngangan keren kan ka bang ban keren mala khalai loy laim lai loy kani diga democratic country democratic nation democratic state ngila ban keren lai loy ngimnong kam man khang mono ru ti ka constitution ada ka khang constitution jo party jongno ngam salia ngam kuslai kata ndai ngan keren ka jing lai loy jong constitution jo India ka freedom of speech and expression jadi ka polang saka keren khamba